Na ka liang ka office ka pynpaw ka jingsngewsih kaba jur, khamtam ïa kane ka longïing, mo, ban jia ki arngut kine ki shikurim khamtam kiba la jah naduh ki por kiba dep kine ki taïew. Katkum ki khubor kiba ïaid, te hadien ba la ïoh ïa utu uwei u rangbah, te bad khamtam lehse ïa ka kynthei kaba dang wad mynta haduh mynta mynne. Te kum ka liang ka office ngi pynpaw lehse kaba khubor sngewlem ïa ki ruh ka ïing ka sem. Te ba kum ka hima hi, ngim don ei ei ban ong, te hynrei ka long tang kawei. Lehse nangne shakhmat kum ka tourism ki donkam ba ïa kaba kumno ban teh lakam bha, khnang ba kin ym jia shuh nangne shakhmat kiei kiei. Te bad ha kajuh ka por ruh nga ai khublei ruh ïa ki team kiba la trei shitom naduh ka police department hapoh ka jingïalam jong i Bah Pynhun Syiem kum SDPO jong Sohra. Te bad kine ki NDRF, SDRF, nangta kiwei ruh ki kynhun kiba la wan napoh West Jaintia nangtei, ngi i bad ngi tip ruh lyngba ki khlieh synshar jong ngi kiba don shatai, kiba ki khot ki mo Adventure Club mo. Te nga ai khublei kyrpang ïa ki ruh lehse ha ka jingkylluid mynsiem jong ki ban ai kti kamon kadiang ban wan khlem kano kano lehse ka jingsiew. Ki da don kata mynsiem lehse ban ïatrei ryngkat, ban ïarap ïa kine ki team ban wad ïa kine kiba jah. Te kumjuh ruh lehse kumba pynpaw i officer na ka liang ki guide, ki tour guide jong ngi napoh thaiñ Sohra hangne kiba la dep train. Te lyngba i advisor bad na ka team la dep phah ïa ki ba kin ïasnoh kti lang ha bynta ban ïa wad ïa une uba dang jah. Kumba phi ong mynne ban shu kynnoh beit ba ki jaitbynriew jong ngi, ma kum ha ki social media kiba la dep ngi i ba ki la kyllon ki na ka liang kito kiba ha ïing ba sem mo ki kynnoh ba ong ba ka lah ban dei ki local. Te hynrei ïa kane ngim lah ban ong. Te tang kawei ngi shu pynpaw ba ki briew jong ngi shane kim long kumta. Namar katta phew snem ka la ïaid ka kam jong u kai hangne, kaba ong ïa phi, ngi pdiang ïa ki tourist na kata ka lynti kaba ïa ki tourist ki pynhun. Long ba lada ki leit sha kano kano ka jaka jong u kai lane ki ïaid trekking ki suk. Ki ai kata ka comments kaba bit, kaba biang, ba kaba hun ïa ki. Te hynrei sa shisien ngan ong ïa phi ban ong ba ki briew jong ngi ba kin don sha kita ki bynta nga tharai. Ha ngi hi ban shu kren beit ban ong ïa kane shi bynta. Ka lehse da ka la spread ka news khamtam mo. Lehse ka bynta ngim pat tip shai haduh katno namar ka kam ka duty ka dei jong ka police department bad kiba dei ban peit ïa kane ka kam ban tohkit. Te ym dei ma ngi ban tohkit, dei kiba tohkit. La lap ka jingshisha lashai, sngewthuh kein. Namar na ka liang ka office ngi kwah hi ban lap noh ïa ka jingshisha. Namar ba ngin shai. Namar teng teng lada ngim lap ngi sah ka umdum. Teng teng ka mih ka jingkynnoh kumne kumtai lai kujat. Te hynrei ban ong ba kan ktah, ka ktah ïa kata. Ka ktah. Te hynrei na ka liang jong ngi ngim khmih lynti pat lehse kan ktah haduh katta katta. Ngi kwah ban pynshai sha ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ba na ka liang ka thaiñ jong ngi hi ngi ai ka khubor ka lehse mo. Ba ngim don kano kano ka bynta ka lehse ban ong ban poi sha uta u pud. Hynrei ngi pdiang ïa tourist kin wan shane da kaba suk ba saiñ. Te hynrei haba phi wan shane tang kawei ngi ai ka long ba phin ïatrei ryngkat lang bad ki khlieh synshar bad ki guide jong ngi. Khnang ba kan ym mih ka shuh shuh nangne shakhmat ka jingjia. Ban shu kynnoh kam long kaba suk. Namar ba baroh shi tyllup ka pyrthei hi, khamtam ki nongshong kiba wan shane na ka ri India bad nabar ka ri India hi ruh. Ngi ju ïoh ka message ruh haba ki wan ka long ka jaka kaba shngaiñ. Mo, ka bym don kano kano lehse kita kaba kynnoh da kita kiwei ki ar lehse ba ong kata ka crime prone area. Hynrei kam dei kumta. Hynrei ka dei ka jaka kaba ngi hi ki thaiñ shane Sohra baroh kawei khamtam ryngkat ka jing, mo, ki khlieh synshar bad ki jaka jngohkai khamtam dei. Ngi ju don kata lehse ban pdiang ki tourist lane kita ki nongjngohkai da ka lynti ka akor ka burom. Namar ngi sngewthuh shai. Hynrei ka thaiñ jong ngi ym don lad lynti da kumwei. Lait na kane ka kam jngohkai kaba ngi ong mo ka pliang ja jong ngi thaiñ shane. Te ta ka daw ban shu ong ban shu pdiang da ka, ïa ka jingkren kawei ngim lah ban pdiang ïa kata. Te ngi pynrem ïa kata ka jingkynnoh. Te kum ka hima hi shu pynpaw ïa phi. Ngi la don ka jingpynkhreh na ka liang ka office jong u Syiem jong ka hima Sohra, ka dorbar hi. Te ryngkat ka tourism committee ba ngi la don, mynta ngi la pynkhlaiñ. Te ngi la don ruh i advisor jong ka tourism committee. Kumno ban teh lakam ïa kine, te ngi la shna ruh mynta ïa ka policy jong ka hima. Ryngkat ki kyndon. Kumno ban, let's say ka long kane ka policy kam ong ba ngin pyndonkam khlem ka jingtip jong jong. Hynrei ngi kwah ruh kane policy kan treikam ka long shi bynta ban ïarap ka sorkar ruh ban teh lakam. Namar kane let's say kam dei ka sien ka jingjia kaba nyngkong. Ngi la dep ïohi ka jingjia kiba la dep bun bha. Te lada ngi ngim lah ban teh lakam kum ïa kine, ka bun jingeh ka ban wan. Ki sngi ban wan. Khamtam ïa ki nongkong jong Nohkai mo. Haba ki wan shane, ki dei ban wan da ka akor burom, ki dei ban wan lyngba ka jingtip jong ka hima bad ki khlieh synshar. Ban don ka ruh ka jingïatreilang ryngkat bad ki kein. Ym ban shu wan ban shu long laitlan. Mo, teng teng lada phi ïa laitlan palat ruh ka bun jingeh. Khamtam ïa ki guide jong ngi kiba la dep ban ithuh khamtam na ka thaiñ jong ngi shane, khamtam ki tourist spot bad kiwei kiwei de kein.